Ar to Ginirchiang, nei ka sngi wan pynchi paidbah. Hei jingïatoh wa kitu ki artylli ki social media, pyrtuit ong kito ki CHP 321 channel wa ka Meghalaya Collection. Wa to ong ki chah kem haduh ne haduh wa te nga ar chah kem. Na ka liang nga to u ong duwa u to u delete ki itu video hapoh lai sngi. Hei jong i por le nga u ong ïa ki da u hap khut ki ïa u pynsakhiat ki nga u to nga lenu to o. Lenu to u dyrkha. Hei u chah kem mo. To u pynsakhiat ki nga, lem pynsakhiat ki nga nga kat kam ki don ko ai to nga u la chakhmat chitom ïa itu ki channel ki ong ki. Ma Binit Suchiang, kwah ïa kylli ïa phi mo, katwon waje poi phi ha itu i thaw khwe ha katu ka sngi? Nga poi ha itu man 9 waje. Te u khwe ki wan ha kawei ar lei to man 9 shiteng. Te ha kawei ar lei man ïoh ar ka ar dait ki nga. Te loi tan ka to khwe biang sok dam lui ka dait ki kha. Te mar dait ki kha. Te nga da em tong tu bru pra chong pra cha nong nga da em tong da ngai ura li thaw ka office. Hadi la li thaw man poi office da pdiang. Da thoh ki man ïa ka jingkhia ïa tu ka rkha to 4 kilo 954 gram. Te nga da la cha thaw khwe. Man la thaw khwe. Hynrei hadi nga tu kan ni wan ong ki nga ar hoi hoi tu rkha mina. Te nga di kylli ki da ki hi wan ki tu nongpynlait hi wan u to ong ki ei chu la hi ta ïa kylli o man to ong to ni dait ko. To man kylli ki o ong to hi dait rkha ba na ba ngo to ba. Phi hi tu i por ïa wa ïakhun phi ka mo kam ong rkha he. Em hi lok ki wa ïoh ki wa ïarap ïa phi hi tu i por ïakhun phi ka rkha? Em em song mai. Ïa u chong jan nga waroh u ïoh. Le chi liang le ta le em ïa u ïoh. Te na ka ïa ka daw duh phi ka prize bad kwah ïa tip le ki ïa ki wa complain phi mo te duh phi ka tu ka prize. Te jingto u tu ka sngi u tu rkha te man ki hi u complain ïa nga um to ne hynrei halor wa lai ki dei khmat sakhiat ba um chini ki ba ong ong lem chini ba nga chini clear ba ba. Ong ki man kini rkha cha reject ko um to ïong i na. Ong nga tip ri te nga um tang nga di tong ri te si. Da reject ki ka kata ka rkha ïong phi khlem em mo complain na ka liang ïong paidbah mo ma Binit? Em ra, em ra. Ïa ïong paidbah em ra ko chong mo jan le ong ki man ko dait skit ko man le pyndok ko bru na. Te na ka liang ïong phi kat kam ïoh ïa hapoh social media mo ong ki wa da buh phi ka FIR. Te khana ïa ki jak ha jingïatoh ka FIR ko da buh phi tai ha Phramer Traffic Cell. Ha jingïatoh ka FIR to nga buh u tu sngi ka ar je tam kamte kamte mar da buh ka FIR to nga em ka hok ïa nga to u dawa. Te ne u dawa ne ki bor halor ong boi u wan u wan u OC ne mut u wan ki tu ki pulit te ne u la ïa tai ma ha kata ka pung hi tu ka chong u pynsakhiat ki da ki sa i ba ba u ong ki man to to ma tang ma hynrei wing ka lai to delay nga ne chi sing stu tang khwe em ïoh dei. Te na ka liang ïong phi ma Binit Suchiang ka ïa em phi ong ha jingïatoh wa katu ka jingduh ïong phi katu ka prize u lai phi chakhmat mo u pynkut phi ka kam tu mo? Nga ha jingïatoh wa katu nga dawa kam ka hok ïong nga. Ba ïoh ïa ka bhah ka nasib ïong nga tu mo nga em ruh kwah mo tu mo kut kam tu re nga kwah ka u lai ha ki bor ïong ka halor. To khublei shibun ma Binit Suchiang. Nga nga jan lyngba kane ka YouTube channel ko ïoh ïoh klam ne ka sngi. Ki paidbah da che ki wei da ïoh ki leh ïa jingsakhiat wa phi da dep khana phi pyrdi ïong i.